kaba sdang jong ka Cherry Blossom Festival kaba la long ha madan Kulkalang Bhoirymbong, la ïohi bad sakhi ba ka jingwan briew ka kham duna, ïa kaba ka daw kaba pynlong ba duna ki briew kiba leit sha katei ka tamasa, lehse kan dei na ka daw jong ka jingshah pynthut na ka jinghap u slap uba la sdang naduh hynnin ka miet ha ka por 2 baje eiei mynstep. Haba peit ïa ka rukom pynkhreh da shisha la ïohi ba ka long ka dei ka rukom kaba pynkhreh ha ka rukom kaba janai, ha kaba la ïohi ba ka jaka kaba la pynlong ïa katei ka tamasa ki don shibun bah ki dukan kiba die ïa ki jingbam bapher bapher lem bad ki tel ki tar ba shibun jait, ïa kaba la wan ban buh da ki briew na kylleng ki jaka na Meghalaya bad na ka jylla Assam ruh kumjuh. Ha kawei pat ka liang haba phai halor ki nongrwai ki nongput nongtem bad bun kiwei kiba la hap ban mih rynsan ha ka sngi ba sdang jong katei ka tamasa syntiew dieng, la ïohi ba kim shym la ïoh lad ban pyni ïa la kata ka sap ka phong kaba ki don bad khamtam eh ban pynsngewtynnat ïa ki paidbah, ha kaba ka daw jong kata baroh ka dei namar ka jingshah pynthut na ka jinghap jong u slap. Ki nongpynïaid jong ka tamasa Cherry Blossom ki la pynpep noh mynta ka sngi na ka daw jong ka jingtrei jur u slap bad la ong ba ka jinghap slap ka la pynthut ïa kito kiba leit sha katei ka jingïaleh tamasa bad na ka bynta ka jingbha jong ki nongleit kai la pynsangeh noh mynta ka sngi bad la ïathuh ba kito ki bym ïoh leit mynta ka sngi sdang kin ïoh ban pyndonkam da kitei kijuh ki tiket ha ka sngi ba ar bad ha ka sngi pynkut.